khot ka bakhat lai tu ya thu ru ha ukpa jonga ya ka burom jonga baro hagari Egypt bat chapang ki ai baro kat ba phila yu i tu pen kloi no ru ya ka banyalam arsut ya ukpa jonga shani ni stonat ya ka ni ka jing ong ka jong Joseph ne banyat hu om tang ke ik blokren ne shakmat rei ya ka ka bakilai i ya ka kerdan ke burom ke budan hakari Egypt ya ka taru war kelat banyat hu kalau jong pa tengah jumut dor kan hang ni long ha puli kan ni kat ni bathau Joseph dan kini ki yathu kum baka long sisa kum ni atau joko nget num nget de ka juat dalam klaim kesebut dah kan ni kalong kaji keren klaim kesebut nomor u Jacob unum la bani iu Joseph hendai kini kinwan bani thu nget num nget no bagil atep nomor bagil atep syukur thanks khmat kalong buat ong udang im nak kal jawat dah tangi jam kadukhat ka bakhat saw bat ulan no yaladi hakrendang u Benjamin upara jong u bat ulayam bat u Benjamin ru ulayam hakrendang jong u kadukhat ka bakhat san bat u lado de yala kenmen baro bat ulayam ru halor jong ki bat anda kumta kenmen jong u kilai keren bat u tahdu ong tu shwa kamdai tang kajing keren mantap pada saka kan makani kajing do mo kalong kajing sengujan sipara kudup bat kajing ya telong uni unong sinsyar mentah bulpen itu bulong sipara bat ki ilau jong para khaddu do te kani kajing syam sipara to katu kajing ja umat mla bale ai kadai ka emotions ke bapau hendai balaki jong kinmen hadu hang ni ngi i ba kat bau pat kedup yaki kimpat not keran ban ya address u kum bos sipara bat ki hendai kani ka khot ka bakhat san kai tu ban hang ni kani ka bor jong kajing kedup tapi ka bor jong kajing kedup ka bor jong kajing do kamut katu kajing i ci para awan biang te menta kini kila social banyak keren buat bat kilai keren yu panda kum taw ki men u kilai keren wala lak tien tikinnya keren kum no kan to lemut hadu hang ni ngisong thu ba katu kajing siit katu kajing kiu ka baki kidon aja anta menta ih makaja namar kilala ban keren pat dia menta bala ujung para to kada khot ka bakhan riu bala bana ya kata haying upharu bala om baki hinmen u Joseph kilawan bar kata kelabha khmat upharu bar khmat kisekri jung to kani kada khot ka bakhan riu ka shlong tang ka jing bu khana jong ni buat bu jing kan mau ya kani khana ni bani thu ya ka bala tip ya kata ka jing jana ya bikin men kani menta ka atip pat ba yeng paru ba ko wei ba le to ka jing tip ya kata kan nong halo jong ka tarai wei kilong ka jing yam to ka jing yam kila ban artatin ka bakin kam so skam kolong ka jing kren nak tin jong orang ti to ban ra khubor sini tum ni tu nong betai kitien to ngi jam sho ka dekat ka bakhat nyo upharu la ong hau Joseph tu ong halaki henmen ya kani tu pinle tu pen kit ya kimrat jong phi batu khilit no ru syakari kanan batu yalam yukpa jong phi badaki ba haki ying jong phi di batu wan changa pangan ai happy na ka jing bah kari Egypt bat phin yo bam ru na ka khleng jong kani kari to di poi kani ka khot ka bakhat nyau hang ni kaya pher am ka ikibo Joseph kren lagi jong kinman ukuran lagi jong kinman ukuran daladi walam no ikpasya ni bat dia ka jaka wala de tu upah en bo kani ni ka khot ka bakhat nyau ni ble ka itu pada habo pharu tip namar pharu pada ha ka baide ka rai ka bakhat ka jong te uru ong lingba jong Joseph mo au pha ktin ho Joseph ban ong halaki jongki henmen ya kani to pinle par kum tu tatem tu kitim ai puli mentan ne bakin wan baka jingkular ka bu pharu kumlong sensyar bakli do om ngan ai happy na ka jing bha kari Egypt bat pinyo bam ru na ka kleng jong kani kumut kala khrau to kani kalong bu uni pharu ba sensyar balai uli poi hedu ngi te kani ka rai kum ni
lahi ban mundur bagi tei ki bawan ki wan tang ban abam penon thit jeng ba mentapat hang niu ai kat kani ke kular bon ai ke nak jing bha jeng ije ban yo ban ke ko but spa jeng ke ije ka bai de wajeng kasian jeng jeng iam uni pharu usbun man sim na tok banum slam bani kawai kami store kawai kalam dei ba kaspa jo beri Egypt ke tapura mo ikati la kawai katau kolong ba news nan ki ko ko hai ki nan ki ba usep dei nong ai bui usep dei nong pet nong ki ka kaman ban bu ban lum ban kan show ka ba ma ka ba arpan kami ke jinglong ke jingkren ke jong paru mentah ni tagi ni kitir man ai ban tai tagi ye ke sem ke jong Jacob wana ka kren ke Egypt man si ka dei ka dei ka jing kan ma wana ka jing sumpu wana yang malam dei na Joseph kanam long ka Egypt ni kan ha ka jing sotok kan ha ka jing ja kala man long ka jing kan newan cetahi nomor ba ka ki ai baro ki belajar mlaklen hi bo pharu uyaidap da ka jing sumu yau Joseph baru ai nam hiru yau blai kemang ilai puli tikil nang ki sakaman tilada kata kalong jing ka jung Joseph kawan wat bam ni Egypt upharu ubalayo mentoy na kan ka jing kerku ka jung blai ling ba jung Joseph umla sha man berkhat baki bayi ka jung Joseph ni tangan tilada kari Egypt kamat ya kata ka jing kerku ko mafi ang mane ka bakar hai haru kan ni tibelin benut kita namar bula da mat nau ni kamut kalong yeng long sam kaliban mat ka jo ngistunat igini ka jing ong ka jong u pharo to ka khat ka bakhat khandai menta melala yo ka hukum tule ya kani tu shimbat phi ki kali na kari Egypt badia ki khun rit jong phi badia ki tengah jong phi batu walam mi lau khpa batu iwan hiarno wat ai ru baki khmat jong phi ki nyau ai ru yala ki jingbu jingsat na ba ka jing bha kari Egypt borok ko wei kalong ye phi ken dagi pet hang ni kalong kam de tang ka jing ai hukum ka jong pharo yo Joseph Henry wong be ka ai ka ktin ka ba ula ai ha u menta shim ya ka kalong ka ba haban pentari kam no to ka ba don hang tu kata ka jing batha ka jong pharo kalong shim ya ki kali na kari Egypt kini tigde ki kali masile ni ki kali kadamo ki ban kit ki jing kit kan to ban ra itu syaka syakari kanan sakudon u Jacob nei lem ki jing batha kan ban kit ki khunrit ya ki tengah jong ki bat ban wan hiarno to kata ka syai mo ta ka jing pha ka bar pho pat de ong hang ni wat ai be ki khmat jong phi ki nyeu ai ru yala ki jing bu jing sat kemut ki be ki don kinum dei ban menut ada dei ban du ikiru namar kilong tang khandiat namar kat bikin syong ini kali kulai ni kali bordi ni ai nong kali masil ni kali kada kat ban hiar sepo kari Egypt yo kidon ki bom mentoy kan banum menut di kita ban i sedien dei ban on hiar bat ki kentien kumalaban nang tenas dang tu dokhat ko khat phara ba phinyo bam ni ka klen jong ni kadi hang ni ka dokhat ko arfor ko ban ka jing bha kari Egypt borok ko wei kalong ye phi ken kiwan kum ju hine to kam dadan ye banya keren hang tu hende ngi shu i be tang ye kar kom long jong jong phi ka bana neng kin hab yar arsut sin stra tang ye jam sho ka dokhat ko bar ko wei bat ki khun rang u Israel kilale kumta bat u Joseph ula ai haki ye ki kali kumba ula hukum upharo bat ula ai ya ka jingbam yaki halenti to ka khot ka bar huwei la wonra dak kerteng u Israel om u Jacob ndai u ju ubari ginamla ban klet ya ki khana hi washkman ba u Jacob dai hak tu ka jing lempat baru angel hapo piniel balayet hu ba kerteng u da u Israel to kata ka jingle ya kata ka jing betha to kala along kum tu hi kumba la ong hang niam deh
Henry u Joseph pada om tang bu phai ti kali Henry ula ai du ya ka jing ba me ki hakal tip ki mi ap tangan tata ta ka shai mo ka jing le hakalong brimon bri ta ka stonat hi ta ka dekat ka bar fu ar bat ula ai ha wei baro da ki jan kum shikup ban ya pli Henry hau Benjamin ula ai laispa da ki sbai rupa bat san riam da ki jan kum ti kaniru kam shimdan kanu kanu gajing pher rei kapen I hadu kan noi lau jong para ui pa dah jong ken men ru kapen biang hi to yu lau para te upara trai mo hang nu dekat don hi kan kamyo bon to ngin dei keran bu ni katu nomor kam don e banyak keran ni mo kad khat ka bar fulai ya lau kparu ula pha lam kumni ya shipho ki kada balapan kit de ki e ki bakham bahatam jong kri ijem bat ya shipho ki kada kan thei balapan kit dau ko bar kupu bar ke jingbam bala khre bang e ilo kpa hi baro shilenti ti kanni kad khot ka bar phulai kan dei ka ban penyeng sendon kum kasabut ba uju sab udang im mola pha kat ni kitia ram kat kini kada kat kini kijing ba mo kala de kasabut ka ba im ka pau ti katu ka jingbam mo katu wa shom kut ka khot ka bar fulai ka jingbam bala khre bang e yala ukpahi baro shinti katu kalong hi ar jingbon mo ka wei kalong ka jingbam ka khre karpang na kam ta jong kpa bat ka wei pa de kalong baro shilenti te katu ka jingbam ka bandap baro shinti kani kijing shat bang kan dei bitang ya kata ya ka balet ban ai ko pa Henry kalong ru pada sakabam ka ban bit ban biang mot kam de shu bashat biang nawan te wan wan te sini pre kalong kini ber khoj kidei kabam na kam ta jong kani kalong yin long sam ber kai long pahu ba pahu kamot kan dap haduk kan kuan phai ta ar fusau anda kumta ula pelai no ila ken men bo kiru kila ilik no bor ong heki to wat ya mai ho hakata kalenti aduh sneng parau sneng himben no ta kai nong kum unong sensyar hakani ka jinglit phai menta to jet nya phai biang sedien mo katu ka jing shem ka jong u ka jing I la ki jong ken men to katu ka jing kan du kum to anta katu ka benta ka bau persyang ban bat yu Benjamin tat hadu ba dapoi kini ki jing pen itu te menta hakani ka jing let yang ni paden pha shaw ko pa kin ko ngu kim ko ngu na semi ka talong simut dur kan dan deh ni hakani ka jing let phai ni namar ba u Joseph shim keput ila ki jong ken men dia namar kata ka jing bha ka jong ukwa bakatu ka ju ka jing bha ka ba hakatu ka jing kedup apedeng jong Joseph bat laki jong henmen katu ka jing wan pat te katu ka jing ya dei si para ba haba u Joseph undang don hakari Egypt haba kini phai kinum dei ban poi shi ka jing nia ba ka jing kanok para maki mamla len hi ka jing phai wat haba kila laj na kani namar ba kilong kibri ku kum tahi la ipe adu katki lenong ki ba shakhmat tenang ni shakhmat na kani ka jing kedu ai kini kintin ke basya te wat ya mai ho ha kata kanti ni song sting mai te kintin ni skam ta handai de piper khat ya ka jing dei jong ki sipara te kalong ka jing sneng ka bakrawi ni nomor bola ada mat mo le jong khwet ko made mata yo ye khwet para maki em no ka jing khwet para maki kalong bai laong te me wat le ya kani long ki kano ibe ya ti kani ka jing betha ka jong Joseph ni khat war for saw le jing hinmen ka ka bong tu wat ya mai hu ha kata kanti na nge bakan mutu ban ong ba ya ka ke balajia kanum de shu wan ha ka jing kan mau la kut no dam no kut no klan no te la de namar o Joseph la lampang hi bakini baro ki ja namar mo play la ai nam chung play to khat war san kumta kilai le kiuno na kari Egypt ba kilai wan sakari kanan so Jacob ukpa jungki hangni pada penung yang Jacob ting Israel muta Jacob ha muta kili phai pada Shau Jacob ukpa jungki to compare ka tu kasai
Kadkot ke ba pun ribat kila itu hau kid ong u Joseph udang iem bat usun syar halor ke di Egypt barak away bar ka donut jong u kala jelap no na ba shimlangit syu iki Sim ngai chu. la ban pediang namar bahang tai habas dang habakiwan ra ia katu ka jain tho riau jain tho broin ka jong Joseph ada ka baki pediam ha Senam ka ra. senam jong kilang brot jong ki bat ki om la tar umarat la yap te menta ban ong ya kani khubor ba u Joseph udang im dang sensyar ke Egypt la ban pediang long kani kadang natural kain Mde shoot tam budang em. Lo budang em ude no sen syar dari Egypt kala long kala jelap kala lo kala jengai tan ngen. Naga jengmut jeng jokop un ngen. tu Jacob tu om Joseph ayap Ayap. kajing sosi te menta no ra dehi ban ong nin ba ka do nur jong u kala jelap kamut wat ukuparu shania asyu ya ka ketin jong ki khun na Mla pedang sure. la pediang ba tu pungkut tu dekat ba april ong shim langit syu iki saka e kan lo jong kata te saka e